Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba berbor yang tem ubadai President Kinong Hikai School Contract hapo ka Shatri jong ka Meghalaya Government Lawa Primary School Contractual Teachers Association ulayathu bakin penlong ya ka jingalang la syai kasngi ka arpawar tarik nailur arhajar arpawar ha National Darbar Hall Shillong namar ka jingkuman ba jing sngap menti ka sorkar ya ka jing dawa jongki Habaykuren bat uba berbor yang tem ulayathu bakani ka jing shong shat ngan ka jongki kaladap menta artayo Henry nakaliang ka sorkar kampat aik sai AA ruem ban khot ya keren yaki kumtaha ka jingalang ka bansa penlong la syai kasngi nakaliang ka kenhuon ki nong hikai kensa shem ya kirai kumno bande Hadin bangilaya syong mentala artayo ban persya ka sorkar halo ka jingweng sendat yang ini nak kita kam hikai bat ni lampu Singapore iki mat cindawa gitu bat andai ke wasnosi kalong bagani ke sorkar ni aduk menta artayo kamton kenu ka dakashin ka bagi kin yarap yang watang banwan mi ban khat kami tinga keren ro kamton kenu te kumun hikai we ni hikai pokajala dap tali jismosi pada bangga perkhat abang idon hangnya artiyo lada ke sorkar kalong kumni syai kalawai jong ka jela ka jongi syai kalawai jong ka ajong ki na school ka jela ka jongi bat ka urom ajong kino hikai la sim jubo ka sorkar ta ka ba wat ban kya surok ta tayo ro ndon kanu kajing kajing khot ki cha kajing ya kren lane ban bai ki mat jing dawa ki jong ki te ngadap ta kajing sosi ban phai ba haka jaka haka state la jong haka arta jong ni ro ni yo ya ka bakum kani ka sarkar te ngidap ta kajing sosi haka ba taringi phai din jing trai ki bangi ngila ai ka jing trai ka babyang ka babha ka banta ban kentiu ya ka jela ka jongi antam nan ban na school badai berkai ka ba ka banjia ya ka jela ka jongi na school ki jongi hadin house nan ne sans nan nadin nang ne namar ngiyo iba sibun ki school kim don no hikai ai ka ban jia ya ka jela ka jongi kata kadai ka ba nga kumunai kai ngadap ka jing sosi andai ka sorkar pade kamdon kenu ka jing sim ya ka senjam na ka benta berpenbha ya ka jela kamta makaliang ka pulih kuthi kumulong se khmat ka jela ka jongi kenang herdor ikini gede ka ba penbenyau yangi amdai tang yangi kinai kai kontrak andai barok ka jelahi kimat ka jing sosi ka bakum kata na kaliang jonga abu kajing kerpat sorkar ba kin phailam saka education department saka jela kin phailam sikna hikai ban panbha knam ka jela ka jongi kanir kat dor barkiwai par ki jela hakari berkoi lada ka sorkar kadang kuman kumne matrai ha ka sngi ka belasai indon ka general meeting ka banwan da baro ki pernai kai apu ka jela de ha ka tu sngi ngin sim ka rai ka ba teng lada ke sorkar kadang yalek kuman kumne menta ki basong hangne nadu man sisngi hadu la syai kan dai dong ka is khasil nang tanadu la syai lai sngi kan dai dong ka was eastern west patung ter hadu ba ngin pendap ki round baru jong district kata ka jing temu jongi kalong ba abangi songlang hangne kidan ki pernah kai ki ba mat sisa ke jing tak baik kali benwan selong rodunyo nang ta ikon ikti jongki lasu ino seyeng sisam wat lari ki pang ki sitom bro don pernah kai ki ba lamat ke jing sitom kam tam habangi sa angne ke ut ke nam tang ba kaliang jongi ngila rice kham gumta adu pengin yo ki mat jing dawa ki jongi sorkar nak sorkar ngin rai pada songbai adil la sai ai ka step ka bagin ya sim antrai
kanong kumta ang skim resay adin ka meeting ka ba anwan ni si menta da bajba ba Pila de simet pila don kano sip sang. nakaliang jong nga simet ngaladon RTO thik mutasni bat ngasdang ka nyaw trik por khatway abaje bat menta kala poi saka ako way trik long RTO ate wat haba hari ino ay kayong kasam ul ikti ro nakaliang jong sarkar kam khin snap ka khin yangi khantam ya kinoi kai kontra pala prinsrem dur bat kimran te ngiim makari sensar pajba kablong kum kata idon ka hok berdawa anrai lale siliang siapa palat yangi ta ai skam baka jala ka jongi di pajba jo ka jala ka jongi yo iya kata adin bangila syong artayo anrai nakalian jong sarkar kam le kena guru kani gede ke jingle siliang khamat ka palat ya ngi kino hikai tangas pumalaong si khamat ai ka jingbu kani ke jingle jong sarkar ka bu jingma ya ke jalahi para koi hantam hakalan hakapulik puthi nyok kon jong akajing summit ke jong yang ne ngi don ke jing sikhan anrai idon pate ki jing ki bungi kendo kaptam ini ki kenthai aku ba ahne gede jaka ka ba apa don ki nongdi ku ai kuntu tang mangi sumpanat bahadu menta nakaliang jong ki padon ke jing penwet ai kai ka ba ki penpau wat lagi de kinong bu ai ro ki pau ba nakaliang jong ki ilong ki belakloi baniram wat ada ke nu bentaro ai bas ngose pemalaong khampi tempan nong bu ai panya kene sarkar MD kemudian apa sosi wan seni anakas kisen nagas stansnam panirap yo rit kuria yo pajba yo kajalan rei pause ba mentangi smotku halade adin bangilaya kendu kene jing bakni kene sarkar kaba kaba bisni yo pajba kene sarkar kadai sarkar kaba kabam kinsnam yo pajba anrai kaba tangban penbiang ya lade tangban yolong he da de kim khensu ya jing dawa jong pajba kum kinoi kai ni pau ke jing sose ya ni ke jing le jong sarkar namar ka kam par ka ten ke jong ki kam ya dai. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.